Ai nguh ïa U Blei sa shisien ha kane ka por, ka jingpynïoh ka jong U Blei, kane ka lad, kane ka kabu ïa nga kaba ngan ïoh ban ai ka ktien ka jong U Blei sha phi ki paralok kiba ngeit, ki khun ka jong U Blei, kiba pang ban sngap bad ban peit ïa ka ktien ka jong U Blei na ka por sha ka por. To U Blei sha ka jingsuk un kyrkhu ïa phi, un pyndap ïa phi da ka jingkmen, da ka jingsuk, ha ka jingmut ka jingpyrkhat, ha ka mynsiem jong phi, ka ïing ka sem ka jong phi kumjuh, kiba ha ïing kiba sem ka jong phi. Khublei shibun ïa ka jinglong la kloi ka jong phi na ka por sha ka por ban sngap ban peit ka ktien ka jong U Blei. U Blei sha ka jingsuk un pyndap ïa ka jingim jong phi kyrhai na ka ktien ka jong U Blei, bad phin long ka daw jong ka jingkyrkhu ïa kiwei pat de. Te ha kane ka por nga pdiang ïa phi sa shisien ki paralok, ki longkmie, ki longpa, ki samla, kynthei bad shynrang, sha ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka por nga kwah ban ai ïa phi khyndiat na ka ktien ka jong U Blei. Hooid, nga la kane ka khubor kaba ngan ai ïa phi ha kane ka por, nga la kren shisien shaphang ka ktien ka jong U Blei. Kumno ban sngewthuh bad kumno ban pule ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit ka la long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Bad mynta nga kwah ban kren hangne ïa ka bor ka ktien ka jong U Blei, kaba nga kwah ban kren bad ban ai ïa phi ha kane ka por shaphang ka bor jong ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka long kaba don bor haduh katta katta ka Baibl. Ka long kaba don bor haduh katta katta. Namar ba ka ktien jong U Blei ka long kaba im. Ka ktien jong U Blei ka long kaba im bad kaba don bor haduh katta katta. Ngi ïohi dang ha kine ki khyndiat sngi, kine ki jingjia ha Manipur, ba ki thang ïa ki ïingmane, ba ki thang bad la ingkhong ki ïingmane, ki kot kiwei kiwei, ki tiar ki tar kiba don hapoh jong ka ïingmane. Hynrei kane ka ktien jong U Blei ka khlem ing, namar balei? Ba ka ktien jong U Blei ka long kaba im, ong ka Baibl. Ktien jong U Blei ka long kaba im bad kaba dei ïa nga ïa phi ki khun jong U Blei, ban phin pule kane ka ktien jong U Blei bad ban ngeit ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym dei tang ba phi shu pule, ba phi shu sngewtynnat kum kawei na ki kot niam, hynrei ka Baibl ka dei ka kot kaba kynja mynsiem, kaba don bor ban pynkylla ïa u briew bad ban hikai ïa u briew. Tang leit ban pule na ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban ïa pule kane ka por. Peit ka Baibl ka pynkynmaw ïa ngi na ka shithi sha Timothi kaba ar, ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 16, kaba 16 ka ong kumne: Ba ka jingthoh baroh ka long kaba la pyrsad mynsiem da U Blei, kaba myntoi ïa ka jinghikai, ïa ka jingsneng, ïa ka jingpynbeit, ïa ka jingpynmlien kaba ha ka hok. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Peit, nga ong ïa phi, ka ktien jong U Blei ka dei ka ktien kaba im. Ka ong kumno hangne u Paul u kren sha u Timothi, u ong kumne: Ka jingthoh baroh ka long kaba la pyrsad mynsiem da U Blei. Kine ki jingthoh baroh kiba don ha kane ka ktien jong U Blei, naduh kitab Genesis haduh kitab Jingpynpaw, ka dei ka ktien ba la pyrsad mynsiem da U Blei. Te kawei pa kawei ka ktien kaba ngi pule, kaba don ha kane ka Baibl, ha kane ka kot sada ba la print ïa ka hangne, ki dei ki ktien kiba im ki jong U Blei, kaba dei ïa phi ban pynpule, kaba dei ïa phi ban pynbam, ka dei ïa phi ruh ban pynsngewthuh ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Kane ka ktien jong U Blei ka dei ka ktien ba la pyrsad mynsiem. Ta ka daw ka ïapher na kiwei pat ki kot. Shibun ki kot ha ka pyrthei, hynrei ka ïapher namar kane ka ktien jong U Blei ka dei ka ktien kaba im ba la pyrsad mynsiem da U Blei. Te iwei pa iwei i jingthoh ha kane ka ktien jong U Blei ka dei ka ktien kaba im bad kaba myntoi, ong ka Baibl, bad kaba myntoi ïa ka jinghikai. Kane ka ktien jong U Blei ka myntoi ban hikai. Ka hikai ïa phi, ka hikai ïa nga, ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka long kaba myntoi ban hikai ïa uwei pa uwei, ban pynbeit ïa ka jingïaid kynriang, ïa ka jingim kynriang. Ka ktien jong U Blei ka pynbeit, namar ba ka ktien jong U Blei ka hikai ban pynbeit ïa uwei pa uwei katkum ka standard ka ktien ka jong U Blei. Te na kane ka daw u Paul u kren sha u Timothi ba ka ktien jong U Blei ka long kaba myntoi ban hikai, ban pynbeit ïa uwei pa uwei. Ka la pynbeit nyngkong ïa ka jingim ka jong nga, ka pynbeit nyngkong ïa ka jingim ka jong phi. Bad ma phi ruh da kata ka ktien kaba phi sngew, phi hikai, phi pynbeit ïa kiwei ïa ka jingïaid kynriang. La ka long ïa ki khun ki kti jong phi, la ka long ïa u lok ïa ka lok, la ka long ïa i bahaïing basem, la ka long ïa ki para bangeit, da kane ka ktien jong U Blei. Shim ïa kane ka ktien jong U Blei bad pynbeit ïa ka jingim ka jong u briew bad jong ka briew. Namar ka Baibl ka ong ba ka ktien jong U Blei ka hikai. Ka long kaba myntoi ban sneng, ban hikai, peit kane ka ktien jong U Blei, ban hikai ïa ka jingsneng, ïa ka jingpynbeit, ïa ka jingpynmlien ïa ka hok. Ainguh ïa U Blei. Kane ka ktien kaba ngi pule, kane ka ktien kaba im ka jong U Blei, kane ka ktien kaba don bor haduh katta katta, kaba pynbeit ïa ka jingïaid kynriang jong ngi, kaba sneng ïa ngi. Lada phi leh pyrshah ka ktien jong U Blei ka sneng ïa ngi. Ynda phi pule ka ktien ka jong U Blei, ynda phi ïaid kynriang, kane ka ktien jong U Blei ka sneng ïa phi. Ka pynkynduh ïa phi kane ka ktien jong U Blei. Teng teng phi da pule, phi lap ïa ki bynta na ka ktien jong U Blei, da phi kren sih kane ka ktien jong U Blei ka ong ïa phi, wat nym kren sih, ka sneng ïa phi, ka pynkynduh ïa phi. Da phi sakhi lamler, da phi kren lamler, phi thok shukor, da phi pule ka ktien jong U Blei, phi lap ïa ka ktien, ka sneng ïa phi, ka ong wat nym sakhi lamler, wat nym kren lamler. Kata ka dei ka ktien jong phi. Da phi dih, da phi bam, da phi dih kiad. Ka Baibl ka ong, uba dih kiad, U Blei un bishar. Kaba mut ka ktien jong U Blei ka sneng ïa uwei pa uwei bad ka pynbeit. Ka kwah ban pynbha. Bad ka dei ka ktien jong U Blei, ka dei ka ktien ba la pyrsad mynsiem da U Blei. Ka dei hok ïa phi ban phin pule ïa kane ka ktien jong U Blei. Miet bad sngi pule ka ktien ka jong U Blei. Shuwa ban phin thiah pule ka ktien ka jong U Blei. Shuwa ban phin khie pule kane ka ktien jong U Blei. Namar ka ktien jong U Blei ka dei ka jingbam ïa u bangeit. Nga la kren ha katu kaba mynshuwa ba kumno ban sngewthuh bad kumno ban phin pule Baibl. Ka ktien jong U Blei ka dei ka jingbam ïa u bangeit. Ka dei ka jingbam ïa ka jingim ka jong phi kaba man ka sngi. Namar phi ju bam ka jingbam ha ka doh, katei ka doh re, ka jingbam ban tei kaba kynja mynsiem ka dei ka ktien ka jong U Blei. Dei na kane ka daw u Paul u kren sha u Timothi ba ka ktien baroh ba la thoh ha ka ka dei ba la pyrsad mynsiem da U Blei. Bad ka dei ka ktien kaba im, kaban hikai ïa ka jingim ka jong U Blei. Bad ka ktien jong U Blei ka long kaba don bor haduh katta katta. Kawei pa kawei ka ktien ba la kren da U Blei ka dei ka ktien kaba im bad kaba don bor. Ngin leit ban peit na ka gospel ka jong u Ïoannis, ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 37 ka ong kumne te. Dkhot kaba 37 kaba ong kumne. Naba kawei ruh ka ktien na U Blei kan ym long khlem ka bor. Kawei ruh ka ktien na U Blei kaba U Blei u kren kan ym long khlem ka bor. U Blei u kren bad ka long ka bor. Dei na kane ka daw kawei pa kawei ka jingthoh kaba don ha kane ka ktien ka jong U Blei ka long ryngkat ka bor. Namar ka dei ka ktien kaba im ka jong U Blei, ko ki khun ka jong U Blei. Kumno ban phin pule Baibl, kumno ban phin sngewthuh, bad kumno phin tip ba ka ktien jong U Blei ka long ka bor. Kawei pa kawei ka ktien ka jong U Blei ka long ka bor. Ka don ka bor ha kane ka ktien ka jong U Blei. U Soitan u khynñiuh na ka ktien ka jong U Blei. Da phi kren ïa ka ktien jong U Blei, u Soitan u sngew triem, u sngew khynñiuh namar balei? Ba ka ktien jong U Blei ka long ka ktien kaba don bor. Kumno phi tip ïa U Blei ba u im? Kumno phi tip ba U Jisu u dei u Khun jong U Blei u don bor? Kumno phi tip ïa ka hok bad ka pop? Kumno phi tip ïa ka dujok bad ïa ka bneng? Ngi tip namar ba ka dei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Te na kane ka daw ngi tip ba U Blei u long uba ïeit, u long uba bitar. Namar ba ka dei ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Ngi tip ïa U Blei da ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ngi tip ba U Blei u im namar ba ka dei ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba U Blei jong ngi u long U Blei uba im. Ngi tip ba U Blei un bishar namar ka dei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba U Blei un bishar. Ngi tip kaba U Blei u ïeit ïa ngi haduh katta katta namar ba ka dei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Ko ki khun ka jong U Blei, pule ka ktien ka jong U Blei miet bad sngi, pule ka ktien ka jong U Blei. Shim ïa ka ktien jong U Blei ka long ka jingim, ka long ka jingbam ïa ka jingim ka jong phi. Tang leit ka point kaba nyngkong, ka ktien jong U Blei ka long kaba don bor haduh katta katta. Ka long kaba don bor ka ktien ka jong U Blei. U Jeremiah u ong kumne, ka ktien jong U Blei ka long kum ka ding. Oh, ka ktien jong U Blei ka long kum ka ding. Na ka kitab jong Jeremiah ka lynnong kaba 23 ka dkhot kaba 29, ka kren bad ka ong kumne. 23 dkhot kaba 29 ka kren bad ka ong kumne. Hato ka ktien jong nga kam long kum ka ding, ong U Trai, bad kum u tyrnem u pynlywit jin ïa u mawsiang? Khun jong U Blei, kiba ïeit ki jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka long kum ka ding bad ka long kum u tyrnem. Phi tip ïa ka jinglong jong ka ding, ka ding kam map ïano ïano ruh. Kam tip ïano ïano ruh. Ka jinglong jong ka ding kam map ïano ïano, da u nar ruh kan ing kan la hoi hin hin. Ki ding ki siej baroh ki skum ki phlang kin ing khoit ha ka ding. Kata ka dei ka jinglong jong ka ding. Bad ka ding ka thang rhem. Kan ing duh bad khoit. Baroh khoit. Katba don. Kata ka dei ka jinglong jong ka ding, kam map ïano ïano. Te hangne u Jeremiah u ong ba, U Blei u ong ïa u Jeremiah, hato ka ktien jong nga kam long kum ka ding kaba bam duh? Ka ktien jong U Blei ka bam duh. Dei ta ka daw haba phi pule ka ktien jong U Blei ka ing ha ka dohnud ka jong phi. Ka bam duh ïa ki bniap jong ka pop baroh khoit ha ka jingim ka jong phi. Ka ktien jong U Blei ka pynkynduh haba phi pule ka ktien jong U Blei, bad haba phi sngew, phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ka pynkynduh ka ktien jong U Blei ba ka dei ka ding. Mynta ruh haba phi peit phi sngap ïa ka ktien jong U Blei ka pynkynduh ïa phi. Ka trei ïa phi. Namar ba ka dei ka ding. O, ka ktien jong U Blei ka long kum ka ding, ong ka Baibl. Ka ing ïa ki pop baroh, ïa ki saiñum saiñam baroh kiba don ha ka dohnud, ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. Ka ktien jong U Blei ka ing duh namar ka dei ka ktien kaba im ka jong U Blei. Ka don ka bor ka ktien jong U Blei ban thang rhem. Kum ka ding, haba phi don ka ktien jong U Blei phi long ka ding. Nga ïa ong ïa kane kawei. U bangeit uba don ka ktien jong U Blei u long kum utu u sipai lane utu u briew uba bat suloi uba don ki kuli. Bad u briew ubym don ktien ka jong U Blei u long kum utu u briew uba bat gun, bat suloi khlem kuli. Te ka daw, haba phi don ïa ka ktien jong U Blei, phi don ïa ka bor. Phi don ïa ka bor ha ka. Bad ba phi ïaid hangno hangno phi ïaid ryngkat kane ka bor ka ktien ka jong U Blei. Ka ing ïa ka dohnud jong phi ba phi ïaid, ba phi ïeng. Haba phi don ha kano kano ka jaka, kane ka ktien jong U Blei ka thang rhem ha ka dohnud ka jong phi. Ka pluh ha ka dohnud ka jong phi. Haba phi pule ïa ka, ka ïa connect. Ka dei ka ding kaba don ha ka dohnud jong phi bad ka ktien jong U Blei. Ka ïa connect na ka daw. Ka wallam ïa ka rhema. Kaba kynja mynsiem, ka ktien kaba kynja mynsiem. Ka ktien jong U Blei ki ong logos bad rhema. Ka mut ka ktien kaba phi kren bad ka ktien kaba kynja mynsiem. Te ka daw haba phi don ka ktien jong U Blei, phi pule ïa ka kumba nga la pyni ïa phi mynshuwa. Pule da ka jingsngewrit, pule da kaba pyndem, da kaba pynrit ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad haba phi pule kumta kan wan rhema. Na ka logos kan wan rhema ha ka dohnud jong phi. Bad haba phi pule ka ktien jong U Blei, phi bang, phi sngewbang ka ktien jong U Blei ka im ha phi, ka pluh, ka ing ha ka dohnud jong phi. Bad phin ïoh jingpynshlei. Bad u Jeremiah u ong hangne ba ka ktien jong nga kam long mo kum u tyrnem. O, ka ktien jong nga ka long kum u tyrnem. Phi tip ïa ka jinglong ka jong u tyrnem. Ka duty bad ka jinglong ka jong u tyrnem ka long ban pynlywit. U maw uba heh kat uno uno, phi hap ban pynlywit. Phi tied da u tyrnem ban pynlywit, ban pynpait, ban pynpraphum ïa uta u maw. Ka ktien jong U Blei ka long ha kata ka dur, ka pynlywit thui ïa ïa ka dohnud maw ka jong phi da ka ktien ka jong U Blei. Ïoh ha kane ka por ruh ba phi sngap ïa ka ktien jong U Blei phi eh dohnud triang triang. Bad katba phi nang sngap, phi nang sngap, nang sngap, mynta la vat thui ka dohnud jong phi da kane ka ktien ka jong U Blei. Ktien jong U Blei ka long kum tyrnem ïa ka dohnud eh jong uno juno haba phi sngew ïa ka ktien ka jong U Blei, haba kren ïa ka da ka dohnud jong ka ktien, jong ka ktien kaba kynja mynsiem ka pynlwet ïa ka dohnud ka jong phi. Bad katba phi nang sngap mynne ka ktien jong U Blei ka la pynlwet thui ïa ka dohnud maw ka jong phi. Ka ktien jong U Blei ka long kum u tyrnem ban pynlwet ïa ka dohnud jong uno jong uno. Tyrnem ba map ïa uno ïa uno ruh. U maw ba kumno kumno ruh. Ki don ki jong ki jait tyrnem. Tyrnem kiba heh, tyrnem kiba kham rit, kumta ter ter. Tyrnem, ka duty ka jong u tyrnem ka pynwandur ïa ki maw kynroh. Haba phi kynroh ïa ki maw, ki don ki maw kiba at, kiba shang, kiba don bun jait ka jinglong, ka jinglong ka jong ki maw. Bad phi kwah ban kynroh ïa ki kynroh shi lynter lynti, lane ha kano kano ka kynroh, ka fencing ka jong phi. Phi hap ban pynwandur bha, ban buh ryntih bha. Bad ki kum kita ki maw kiba nga la ong ïa phi, ki maw ki bym wandur, phi donkam ïa u tyrnem. Tyrnem ban pynwandur. Te ka daw sa ong ïa nga ïa phi ba ngi dei ki maw kynroh jong ka temple ka jong U Blei. Te ka daw ka jinglong ka jong u tyrnem ka long ban pynwandur ïa uto u maw kynroh uba khlem wandur. Ka ktien jong U Blei ka long kum u tyrnem ban pynwandur ïa ka jingim ka jong phi kaba khlem wandur, kaba kynriang, kaba at, kaba long kumne, kaba long kumtai. Te ka ktien ka jong U Blei ban pynwandur ïa ka jingim ka jong phi. Te ka ktien ka jong U Blei ban pynwandur ïa ka jingim kaba kynriang jong uno jong uno. Dei da kane ka daw ka ktien jong U Blei ka long ka ktien kaba don bor, kaba long kum u tyrnem ban pynwandur ïa ki maw kynroh. Kumta ruh yn pynwandur ïa ka jingim ka jong phi katkum ka standard ka jong U Blei, katkum ka jingkwah ka jong U Blei ka jingim ka jong phi. U tied da une u tyrnem, kumta ka ktien ka jong U Blei tied ïa ka dohnud ka jong nga, tied ïa ka dohnud ka jong phi ban pynwandur ha kata ka plan ka jong U Blei. Te da kane ka daw ba ka ktien jong U Blei ka long kum u tyrnem, ka long kum ka ding. Ko ki khun jong U Blei, haei phi don mynta phi peit phi sngap ïa kane ka ktien jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka long kaba don bor. Kane ka dang dei ka bynta kaba nyngkong. Ngin sa nang ïakren shuh shuh ba ngan bteng ban hikai ïa phi ban kren ïa kane ka ktien jong U Blei shaphang ka jingdon bor ka ktien jong U Blei. Nga dang kren tang ka point kaba nyngkong mynta ba ka ktien jong U Blei ka long kaba don bor kum ka ding bad kum u tyrnem. Ka ding kaban ing, tyrnem ban pynlwet. Kumta ka ktien jong U Blei ka ing, ka thang rhem bad ka pynlwet ïa ka jingsarong, ïa ka jingeh dohnud. To U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por. Hangno ba phi peit phi sngap ïa ka ktien jong U Blei, U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un ai bor ïa phi. Ngin sa ïoh ban bteng ban sngap ïa kine kiba pat ki points kiba ar, kiba lai, kiba saw, ba san ter ter. Kaei ka ktien jong U Blei ka long. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun ïa ka jingïaishah ka jong phi. U Blei un kyrkhu, un ai bor ïa phi. To ngin leit ban ïa duwai ha kane ka por. Lada katba nga nang kren ïa ka ktien jong U Blei ka la trei ka ktien jong U Blei ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa phi. Pdiang ïa kane ka ktien bad kan ïa thang rhem ïa ka dohnud ka jong phi. To ngin leit ban ïa duwai ha kane ka por. Ko Pa ba ïeit, nga wan sha me Trai, nga duwai ïa kine ki khun jong me ko Trai kiba sngap bad kiba peit ïa kane ka ktien kaba im bad kaba don bor jong me. Ba ka ktien jong me ka long kum ka ding, ka ktien jong me ka long kum u tyrnem ban pynlwet jin ïa ka jingsarong, ïa ka jingeh dohnud baroh khoit. Da ka ktien jong me, bad ka ktien jong me ka long kum ka ding kaban ing duh ing dam noh ïa kano kano ka pop, ïa kano kano ka sanyum sanyam kaba don ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka dohnud kaba pop, A Blei. La pynkhuid, la ing khoit da ka ktien ka jong U Blei. Ko Pa ba ïeit, pynlong ïa kine ki khun me ba kin bang ban pule ban im da ka ktien jong me ko Trai. Ha kaba ki mih shabar, ha kaba ki rung shapoh, A Blei. Da ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan, nga ainguh. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem bad ngin sa bteng ban kren ïa kane ka ktien jong U Blei shaphang ka jingdon bor ka ktien jong U Blei. Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi.